Nga pdiang sngewbha ïa phi paralok sa shisien pat ha kane ka video. Ki 10 ngut ki rangïalehkai kiba la ïoh ban thep bun kol tam lyngba ka free kick. Uba wan ha ka kyrdan kaba nyngkong phin nym poi pyrkhat. Uba wan ha ka kyrdan kaba 10 u dei u Ronald Koeman, u rangïalehkai ba paw jong ka ri Netherlands. U la ïoh ban khur haduh 60 tylli ki goals lyngba ka free kick. Uba wan ha ka kyrdan kaba khyndai u dei u Diego Maradona, u rangïalehkai ba paw jong ka ri Argentina. U Maradona u la ïoh ban khur haduh 62 tylli ki goals lyngba ka free kick. Uba wan ha ka kyrdan kaba phra pat u dei u Zico, u rangïalehkai ba paw jong ka ri Brazil. U Zico u la ïoh ban khur haduh 62 tylli ki goals lyngba ka free kick. Uba wan ha ka kyrdan kaba hynñiew pat u dei u Cristiano Ronaldo, u rangïalehkai ba paw jong ka ri Portugal. U Cristiano Ronaldo u la ïoh ban khur haduh 64 tylli ki free kick goals. Uba wan ha ka kyrdan kaba hynriew pat u dei u David Beckham, u rangïalehkai ba paw jong ka ri England. U Beckham u la ïoh ban khur haduh 65 tylli ki goals lyngba ka free kick. Uba wan ha ka kyrdan kaba san pat u dei u Ronaldinho, u rangïalehkai ba paw jong ka ri Brazil. U Ronaldinho u la ïoh ban khur haduh 66 tylli ki goals lyngba ka free kick. Uba wan ha ka kyrdan kaba saw pat u dei u Victor Legrotaglie, u rangïalehkai ba paw jong ka ri Argentina. Ma u ruh u la ïoh ban khur haduh 66 tylli ki goals lyngba ka free kick. Uba wan ha ka kyrdan kaba lai pat u dei u Lionel Messi, u rangïalehkai ba paw jong ka ri Argentina. U Lionel Messi u la ïoh ban khur haduh 68 tylli ki goals lyngba ka free kick. 50 tylli na ka club Barcelona, 11 tylli na ka ri Argentina, san tylli na ka club Inter Miami, bad ar tylli na ka club Paris Saint-Germain. Uba wan ha ka kyrdan kaba ar pat u dei u Pele, u rangïalehkai ba paw jong ka ri Brazil. U Pele u la ïoh ban khur haduh 70 tylli ki goals lyngba ka free kick. Uba wan ha ka kyrdan kaba nyngkong pat u dei u Juninho, u rangïalehkai ba paw jong ka ri Brazil. U Juninho u la ïoh ban khur haduh 77 tylli ki goals lyngba ka free kick. Ïa kane ka record jong u Juninho, ym pat don mano mano ba lah ban pynkheiñ haduh kine ki sngi kiba mynta. Bun na ngi ki paidbah riewieid football, ngi dang mut ba ïa ka kyrdan kaba nyngkong yn bat beit da u Ronaldo lane u Messi. Hynrei la bat ïa kane ka record da u rangïalehkai ba paw jong ka Brazil, uba kyrteng u Juninho. Kane ka record ka kham eh bha ban pynkheiñ, namar ka kham eh bha ban ïoh ïa ki free kick kiba hajan goal. U Juninho u tam ïa u Pele tang hynñiew goal, hynrei u Pele u la shongthait, um lah shuh ban pynkheiñ ïa kane ka record. Bad u tam ïa u Lionel Messi tang khyndai goals. U Messi u lah ban pynkheiñ ïa kane ka record namar u dang ïalehkai haduh u 2028. Ka shong sa tang ba u Lionel Messi u ïoh free kick ne em ban shoot. Hato u Lionel Messi u lah ne em ban pynkheiñ ïa kane ka record? Sngewbha comment hapoh ka comment section. Te paralok, tang katne ka video ka la kut. Lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, sngewbha wat klet ban like bad share, bad sa subscribe lada phi dang peit nyngkong ïa kane ka channel. Khublei shibun.